Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Menteri Rangba Jong Kajalla, Konrad ke sangma ulah Kular ban Shimkhia, Haka ban Pynrung ya Ktien Khasi, Haka Khyrnit ke bapra, Jong riti sensar Jong ri India ne ke Constitution of India. Ya kani Menteri Rangba ulah penpau hakmat kinong ilam Jong kenhon Khasi Author Society. Haka jingla yakendo Jong ki nen kasngi kakat pratarik uyayong, hapok ke kamera terikam juu, hapok main sekretariat Shillong. Kani ke jingla yakendo kini kinong ilam Jong Khasi Author Society. Ya Konrad ke sangma kalong ban penkemau biang ya ke sorkar ya kimat jingdawa bakentop ya ke jingdawa ka bakham hakmat kata ban perong no ya ke Ktien Khasi hapok ke Khyrnit ke bapra Jong riti sensar Jong ri India ya ke baki ladap banajbo ru menchua hakmat ke sorkar jilla barem ka Meghalaya United Alliance balai lam dak seng kongres haba ya keren berkinong patai kubor hadin balawai ke jelang nakaliang presiden Jong Khasi Author Society Dr. D. Rokia L. Nonglaj ulai tu ba ke jingkendo jongki yo Menteri Rangba kalalong ka basaiso namar bana kalyang juu ulah Kular ban Shimkhia ya kene kaman da ka bakular ro ban yakran ya kene ka benta bat ka menteri jong katanat ki kam korbari jong ka sarkar pleng Dr. Rokia L. Nonglaj ulah ongru baga Khasi Author Society kan omsong thaj halor kene ka benta bat kenyai bot dien tat hadu baga Ktien Khasi kan yo banrong hapok ka Khyrnit ka bapra jong ka Constitution jong ri India ka jingi i jongi ba kalong ka ba saiso kalong naman bau ni ju minister mementar usul ya ka jing.com jangan ka issue but wang yang mentahi unhab ban pancing tipswa syangan penergaan tim hari ya ka status Jong kenika jingdawa ka jini but ulong hi ba un haban sim ya ka jing trilang bat we ki chief minister hanori is India kiran ki we ki jai Ktien kum ka tini de hanagalan kum ka miso joka miseram kini rup dan hapo jom ka jing pej benia jing bisar jong ka Ministry of Home Affairs la ki long ne am ki babet ya ka ban Pynrung no hapo ka Khyrnit ka bapra jong ka riti sensar kari India ti jiminister uang ba unsai kenduk bar kini ki jiminister jong ki we pat ki state hapo notice but un let's see the trailang bar ki ban yele ban Pynrung ki Ktien jong ki kanhun menteri banan yang notice so long ni bamatahi un hab ban yakran bar ki officer bon tip ya ka hadu kapnu kini kam kala ya but uang ba kim officer kin haban pentip yu kloi kat bala hapo ki khenget yo namar hadin katu ni tayo unsule chedeli but uang ba yamenta unnum patran how prime minister handrai ula ong yingi ba unse kran ba home minister halor kenedikan ti hadin jo kata le se ke ba bhar kan sami kata kadi ke jing kan ba chief minister